man poi pakhat kate ban long karni heden kita saya ke jumut jumperkan kita saya kolong ying long sem Ini sakman bagan kong kadi bang ibu di ha gele jong ha kajing doi dari klim kajing doi na klim ke jing doi hi na hi dala jong minta teh lah kan situ pakat yang kami yang ni ingin sangat untuk kajing em semua ini ini bro di bawah ni ada kajing em kabarin mah ini anak pasti semua ha ka jinglong brio baro kimlong ki babyang pura kidan ye ki jingduna rei kalong ka ba e apat ban priang habau brio sim da kalenti ka bakla bat habala bakla bun sien ka jupen mong bat pensung si yala ki ba ye bathon ha ka jala megilia khamtam ha ka ri khasi jaintia ka jingdon jing ki bangop how drugs no lord ki wei ki jingdi ki basniu kalanang kiu bat ki brio ki balangop how niu jingdi bun hi ki penpau bakalong ka ba e ban lai hadien ke jingsha te kanjri ke jongki hanrei ha badon pat ya kamon ban kala pat banyo biang ya ke jingem ka babit babyang kanu ke jingtmu ke ju urlong lalap ha badon kibrio ki bangop hakinu kinu ki jingdi ki basnio ki shenrang ki khammi shakmat ban kren halo kani kamat hanrei yar e bandon ki kenthei ni ki longkmi ki ban phla bat ka e ka ba ki labakla tangba hakani ka kendi usulong mel unpin i shapi menta halor ka jingdon jong ki longkmi ki bala mi shakmat ban pensngo yela ki jong ki jingkren halor kumnu ki lapoi ban ngop ha ki jingdi basnio ba kanthop yo drugs kini ki longkmi ki de ki bang don menta ka jingsha sumar hapo new hope di addiction center ka bodon namo kasyang tungin ngap ya ka jingkren jong kini ki longkmi cái vấn long nhập phi ban ngọc hàng này chính đi kong da ka jing shongship paralo hi wa man wa tim dan da don ba kemenru shuya kwa di poi pakhat kate ban long karni heden poi pakhat ban kta kamet la jong wa di habayap rudi bayim rudi heden pada ka kta ka jing im jonga ya kamet nongkong ka kta saya ka jing mut jing perkhan kta saya kolong ying long sem kta yo ka kta lut ya barok hi antang ya la dishman du bayo jing sumar sa kam wan biang government tam na wan biang ka jing mut jing perkhan poi shu to jing mut jing perkhan ka barim strang babe ka jing la barim ini cái chính sumar cái bà phi ở bên hạt cái long cái bà biang nè cũng nuôi phi ka biang yo jing sumar du jing ka jing khia du jing im kan jam sem du jing mut jing perkhan Bede ba jing im janga kimi lenti ya ba dahai na bangan lat no akani jing chat te jonga mar kani ka long kum ka ve ka jing pang ba ne adu ka singi jing yap jongi da pun thlan na lede hi thì ayu pada penlet ang ni sakmat bang mi nang ne persang ban im da ke rutin ma ban im no ban indah ka rutin dan poi biang ban tray ban kta dia man peluk por biang bat ki bahaying hasem ban panijan sha ublei min jana ki bahaying hi ni hapanjan ndei ban le rany nungkong tingi le rany hi tang ban ni hap long ban pediang yak e bang ila bakla khnam bangin sukte ban penjan ki bahaying nang ban ni biang ta jing in ka ba pernai Yala sedon bun ki bangop kungi hima kimtip galat kilenti badon kita ki rehab don pada kisnong da kitip makna kita ki rehab ro tang ba ki ipo tang bestip bangila don po rehab ipo iben ngi tang ba wat snyo kun kata wat mengi runga ngami national kundong hi sha ipo sha kren ben tang ba ong na li rehab wat snyo kun ta da li rehab ka jing toy ngi sibon kapan wan biang ngi ya kata jinglong barim ka jongi jinglong ba ha ba me rehab mud rehabit biang kita jinglong jongi latai nak kalian ke dream kat palong kini kecing ni aja hingga ya pis ya dia nak kalian so pipis mau kum tu hatu kani kanyarap kolong ka bayram na bentar ki kena samla khantam le oi badan kan rupa biang dan pat ki ba paraya salang ki bom dan kan dan jam ke yo yaram dami nang ne pate tang don hapo training ha nang don hapo ang rehab ro kidang ai ngi ka kabu ban yer le training dami nang ne ngi nang yo ban sedang sedikit kam penut por ha kita nang ban on poi ngop yang
yarap yang wat yang kiberon kam ro shubut angin dap an poi ban psa khun tang dai tai tu jing yo barit ro nang yo kalat te ban train ying hi yarap shubut ying nang malak ne poi jing poi di jongi Kong no phi poi ban ngap ka ni ka hani jing di Kawai di Ningkong ka di curiosity Kuat bentuk Tinggi lamat Tinggi long dependable Pokok substance Kadi kata Ningkong tinggi wan handi Kuat kan Hindi nakaman la jong Niswan rak bahaya Tina duk bawan handi pada ngiyok mesin dan bai di pa ka jing sumar ka ba phi yo ang ni ka biang ne em Kepiang bah Ngiyok ya ka self discipline kawai Ngiyok ni ada self discipline Penginang lama ba Mencuangi menunjuk dan kata self discipline ru Yo gini ki Bible class Kuno lang ba Bling bahaya ni Kuno ngidang berpesan bahaya lecong kan Pengin berkat bahaya ke bahagia te ka pada ka ba nakalyang jung phi phin le pa nang ni sakmat Ini sekeman Bahan kong Kadi bang ibu di ha ya lecong ha ka jendoi Kami dik kong san di katai Dari klem ka jendoi na klem ka jendoi hi la hi da lecong ka pada ka ba kata ka message ka ba phi phin ban a ki wai pat ki para bri mag la se ki bala dan ha ka ni ka jing pang pat ki to ki bam pat yo ai ka ni ka jing Ha balawan hang dia la lai sim Duduk berangseng ya kan ni Ke center female Jadi Ibu kan balawan Minta la long ke balai sim Yang ai min sim Bakin tebri bakin tebri lera Bakin wan cakman Dari long tebri di bawah kata ke substance lu Bakin wan cakman Ban ai je semua nakalyang ka dream ka panong ka ni ka jing a jing ka ya pis ya te nakalyang so phi pis mo kum no hatu ka ni ka nyarap ne ka ka ba phi nakalyang so phi dang ba sngo pat Ya Rob Shibun Makan pelong yang ni panggil dum pelit jimbut tan hak di dari bangin long busy ben bangin plus mendai tang bangin long busy bangin dan ke interest na lejong ru bangin nak cakamat bangin long bangin like nak addiction Kawai nga smo yo jung to shibuni ngalo ka sen ba ari mangala wan ha kani ka chaka ngala yo shibuni jing hikai jing mentor kam tam ko ki ya yo yang tadi tak kacang yang day ki bahaya macam ki ai jing kai kam tam yo boleh mintek patung ila jangai sekolah ro long kacang yang day bahaya macam ngin laj ro ki jing sni ki minta ta la kam su tho pakat pa Nami nang ni ngin sang ka jing em ka samai in no ki bro ki ba la le ka jing em ka barim no in ya na ko ti ba samai te yu pada phande nang ni sakmat pat nang ni sakmat te ngan wat na ka bala sni an temelan ya la de hakikam ki jam nan ya de ba yang sang ka masih jong ha si ki pat kalong ka jing kepak lang ki wei ro ki bam patip ikini ki bro ma pakin telah kin wan wat ya ki jing arab pakin lai nakini ki bro ko kimle banting kimle ban leran kimle ban don kana ka jing so salia de ban chlor de ban tur khamat ba ki ro kin lai lam kumba ni lai ni ka jing di ko wei kalong teng teng deng ya dom hayang sam teng teng ya kandu ik perlok ki bedi kum ngop lang ni le lang teng teng ha ka jing ya khawai Aki kenjalik piknik ini kita ngedi nak kendiak tu sekolah kerni. Oh ni kau yang aku beli ru ini kebayawan mentang sini. Kalau kajeng mentoi yang ibaro hi kenang bang ngidalami nang ni lada nimdan kam dan jam ru kanyarap ini ila ngini cikni training ila beni yang ni mentang sini. Kenang ini ol kejong kam sutu ngilai ni ki kam bangila melihat. hila on patai pada kum do phi pai ban ngap hakini ki jing di Wite di nomba jing kwa mat la jong ta jing kwa mat la jong dong pat nakong te pat stu dala hadin dala di dong la stu te ba kakta ta jing jong nata ngu li jing to shi ni na ko lihat mak di sin kong na ma po shi ni yang ayu i bahin ro on bu yang asini
Ngiyo jikai na babel ngiyo jikai buncat na jikai jimbahat na batashi macam ini skmate ngada mi na ni ngan ngayon nile bangan mendisyu ngan kiar na ki perlok da takin kubaya di lang ini. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.